Ba kata hi ka dei ka jingsngewthuh wat ki briew kiba la nang la stad ruh. Namar balei? Namar haba la mlien la mlien ki ju ong mo. Namar ba la ïohi ïa kata ka jingïaid lynti jong ka jylla ka jong ngi. Man la ka por election, kaba khlem ka pisa, khlem ka khawai ka dawai, khlem ka jingïaleh sngewbha, khlem ka ïabam ïadih, ym dei ei, kam dei ka election. Kata ka dei ka jingsngewthuh jong kiba bun. Bad dei ruh kata ka daw kiba bun kiba lang, ka ki briew kiba lehse ki briew kiba thrang, kiba ïeit ïa ka ban leh ei ei na ka bynta ka ri bad na ka bynta ka jaitbynriew, kiba thrang ïa ka ban saiñdur ïa kane ka ri bad ka jaitbynriew ha ki kam kiba pher bapher. Kat ban wan sha kane ka jylli ka long kaba eh than, ka bym lah ban long. Namar khlem pisa ym long, khlem ka throk ka shukor ym long, khlem ka pynbieit briew ym long, khlem ka pynthame briew kata ruh ym long. U paidbah hadien ka jingpynshai un long u paidbah uba stad, un long u paidbah uba shai. Bad da kata un shim ïa ka rai kaba dei biang, ïa ka ban jied ïa ka lawei kaba phyrnai. Em, bad ban kyntait, bad ban ïeh noh ïa kata ka lynti, ka lynti kaba shu wan ban pynbieit ïa ngi shisien ha ka 5 snem, ka lynti ka bym lam ïa ngi sha ka jingkyrmen bad sha ka lawei jong ka jingkmen. Na ka bynta jong no? Na ka bynta kita keiñ kiba dang ap ha nga phi, kiba shaniah ha nga phi, kiba long ki khun ki kti ki jong nga jong phi. Paidbah beit, kata ka dei ka daw ba kaba la pynlong ïa nga ban rung sha kane ka jylli. Bad ngam artatien ko ki paidbah ba kane ka jingïaid lynti ka jong ngi kum ka party, wat la ka long ka party kaba dang tang kumba 2 snem tam, hynrei ngi i ba kum ka party kaba la buh ïa ka jingshaniah ha U Blei, ngi i ba mynta bad ka jingtrei shitom ka jong ngi ka la sdang ban sei ïa uta u soh jong kata ka jingtrei shitom. Kaba kat shaba ngi leit, ki paidbah mynta ki la sdang ban sngewthuh, bad kaba sngewtynnat ka long, ym dei tang ba ki la sngewthuh, hynrei ki la shim ruh ïa ka rai ïa ka ban ïaid ïa ka lynti, ka lynti kaba thymmai, kaba ka party ka VPP ka ïalam. Kat shaba ngi leit, u paidbah u ong ba ïa ngi kum ki nongïalam, la phi wan sha ka shnong jong ngi ne phim wan, ki phone ïa ngi. Tang kane kawei ba to tip ba ngi don ha syndah jong phi. Long katba long, ngi te la skhem ha u Prah. Kata ka dei kaba ngi sngewkmen ban pyrkhat. Ba kat shaba ngi leit, kata ka dei ka sur ka jong u paidbah. Ngi ong hooid, don shibun kiba kwah ïa ngi ban ïarung sha ki shnong kiba pher bapher. Ngi pyrshang hynrei ngi long tang ki briew, ngim lah ban ïadon lut kat ha ki shnong ki jaka. 36 tylli ki constituency kam long kaba suk. Nga ki nongthep vote jong ka Sohiong constituency, bad ngi tip ruh ba na ka Sohiong constituency ngi ai ïa kane ka jingkyrkhu bad ngi sngewnguh ruh ba phin ïoh ïa ka jingjop kaba don burom. Ïa ka jingkylla ko ki paidbah ba ïeit, sa katno, sa katno ngin nang don hapdeng kata ka jingartatien. O kat shaba nga leit, kat shaba nga leit ki paidbah ki ong Bah Ardent ngi la dep rah hi ba. Wat khuslai. Te nga ngeit ba hangne hapoh Sohiong katne ngi don, lada ym baroh ruh nga tharai don hi kiba la rai kut ban kyrshan lypa. Hato rah kti kiba la rai lypa ban kyrshan? Ha rah kti nga kwah ban peit ïa kito kiba la rai lypa ban kyrshan ïa ka Voice of the People Party. Khublei shibun, khublei shibun ïa kane ka rai kut ka jong phi. Kane ka Voice of the People Party. Ha u Prah! Ha u Prah! Ha u Prah! Kham jam sa shisien. Ha u Prah! Ha u Prah! Ha u Prah! Khublei shibun, U Blei un kyrkhu ïa phi iwei pa iwei.